Ka Confederation of Riboy People CORP mentakasngi ka arphusan tarik unaitung kala penlong ya ka jingalang jo ka Central Executive Committee banyatai ya thir halor ke mat ke bakongsan bat kumnu enang penskem shushu e ka jing trekam jo ka seng haki circle bat ki zone ma pher hapo ka them riboy ya ka bala penlong hanong po community hall hakte ka jingalang la yoru ban penhap no e ka lama ka barim ka bade ka rong li bala penher pat e ka lama ka bat thamai ka bade ka rong jerngam bat rong li hakate ga jingalang lawan ban pensngan lang do ba SSR Kharbabon principal kari boy college ku mukongsan haka jingadon rangkat lang do ba Doris Sulen ubade u founder president jaga seng CORP uba bandari rentathiang president ka CORP u Marcus Makri general secretary u Jershom head vice president ki president bat ki dongkit kam ki circle bat ki zone ba pher nu kun long organize ke mene ka dong ka puan yang tu ba ka do bandari wong ba pek don ki diutlot ha ki arsnem kata umut ko arfo bat arfo kadon ka pandemic kemdei tang kon jong ko batlot hangta ngathai bro kha ki NGO asur kitlot nginde du su ferre kata mereka subjek ka bungini keren menta kasni tolong ba kane ke meeting kuno ngin sim ya kata ka kom perkan ka ba ngin sedang bertesong yang temai kita ki barim kiladon pa kita ki barim na dindon su ka kerteng ka don kamu datte ke ju kerteng nice the next subject pada nino ko ni kle ni poison subject video ke issue pada ki issue basakma ki issue ki ba de jong district Broadway ki issue ki ba de hagatu ko constituency ki issue pada kham kartang ki problems ki beton hagi benta jong podra kata ka dei benlong ko pamila ha ba sek mut ka yadi yathik ka din syak nyot ben jong ki bru jong ni bade ki ha ng thi ko asam lane ki ka ba ki nong asam ki wan lemon dan wan le he benta jong podra ki dei jong indon ki khmat ki banen hinda pek dunia ni dei indon ki khmat banen ka bang idon ko organization ha bang idon kata ki ji teli kamu kata ki dunia jong ki ka wan ra ha ki ji indon lam ka gumut lak ki nile kita isu gitu tigiwi major issue ki bede bat ka district ki issue ki ba yate hapro khoy pila dangin kren ya ko we issue dang mane baradat ni yo ko we subject ka bangim khen ni ta bolong kunal feeling first preference ni sim la ka jong district kane ri ka bha jong ni ka first preference ka dei ban ka dei long hani ba kata ka batam nang tapate nim sowi nim don gano ka communal feeling ni mar bahabang ibu Confederation of Riboy People kamut ka thok jong nong jong riboy bahas ngap ya ka jing ong jong bai ba ngap diang hi maka kamlong ka masuk ban wan sikamat ban tre hapo jong kanu ka seng bahagia menyo banyak perkat bahabat babul lindo ang babul katu kalimut nangi ngihap ya kenam do ban aila ke hiwai pat ki bawan na ki babul ki silong ba ketang ba kenwan ya ban kesan ya ki yesu bat hadir nang ta on da la kren benya ba le priang bat ngari wei bola hap kenam do sedien kenang ban aila kata kaseng kalau kaseng ka peduk ya ka jai pindre borok ka wei maka por kamsya kalau mana kalian jo ka central body ki por ki ban sawang ba thlai ban jurup chua sai tu kitang ki ba pila kadau menta kata sana northern riboy bat cha western riboy sa jirang mauti bat ikan umden pilih ban jurup cua siapa tu kah tang ya kajing don kam jong ki brio ki jing jong ki bat ki gila bat pila ban yarap kata ka wei kenapa ki brio gila ban chena ya kaseng jong ki kabar haju ka poru pilih ban jurit ya ki kon samla ki ba koloi ban wan syakama ban kesan ya kaseng jong ki bat hadin kata
Anda play lunglut yaki jingdon kam kiba pidon kam namta pilala barseng ya ka zone jonghi syaki to ki atli maka jing klein hi jong ka central body ka syong ka jing klein jong igre